Blay pi baro syakatup kubor jengi ke Don Bosco Media Network. Kimat bakong san menta ke sengi kilong. Pinmi ke embos ya ke result hun gi kena skul ke jela baro kawai. Klem seso ke jingdawa kinong elam mi madan se kipat pa. Mi kipat ba bat laki plakat ban pensngau show Emily ke umsning. Bat dia wer ki samla ke nongson ban mi pat ba ka live pau tarik jemang. Bat mintang in pa shiki kubor bakam benya. Shongshit ke shnong gathau kinde min sim ki hebrid ba ap ye ka result secondary school living certificate arjar arpulai. Wei balalat ye ka SSLC examen lalong tik kumbalat ksud kumbaju ang kiriu temen. Kumtahi ha ka arpun tarik jemang ka Meghalaya Board of School Education kala pelat ye ka SSLC result ka balapin mi bun ki maulanai koridor ki balala banjam na kawai kalenti sya kawai pat. Ki kena puli na bun balai ki skul hapo ke embos kila yo so ke jingtre shitom. Springfield Snaitang naga Sipsing Memorial Government High Secondary School Nong Pendeng ulayo e ka kerdan ka bapra ha ka top 20 kat ba kasamla amelari kerpang puwen na Anderson High Secondary School Upper New Nongston kalayo e ka kerdan ka bakat ar ha ka top 20 jong ka result SSLC. I was speechless. I cried honestly with my family because I did not expect this. I was sitting in my living room and I told my parents I wouldn't get in the list. I told myself not to expect too much, but then I got a call from my sister and she told me that I made it. I got the 4th position. Hakaban ko may nga ay mo yung play ko na ay nga kamit ko kaya kamtama ki porba hakan ka porba na po etini ki exams e ay mo yung play na mar klem ka jing is na age umam laban po hakan ka tong ka nga na po yung ta te ka ba nga kuaban ay nga ay mo ya ini kuaban ay ko ya ini pa kamtam kajing kersan jungki kala ay mesin yang pat kunjuru lagi parlok para jor barok ki balai ay mesin ki bala kentu yang ban pois kan ka thong panganla ban le khamha khamtan hakipor ki ba machine jing bun ki khamtan ki no hikai ru ki ba the dot ban mesin ban ya problem yang ikut ki khana skul te kalong ka ek ba snop tanat bat khamtam ru ya ki no hikai ki bala hikai yang ana do menshwa bangadang rek bangadang ngawan kan ya skul na do por ba ngasong kelas nursery hadu menta te klem ka jingarab jong kiru ngamla ban po shikanika thong banga poi menta te play un kurkuya kiru te kanika weru ngako aban ai play ya barok ki bahaying hasen ki parlok para jorjonga banga kamtam ha kasno ka thau ki bala chuai min sim yanga kamtam bangan kam le bha hakin ki snan ki ban sawan te nga sang comment shibun bat nakini Usamla Albin Lingdo Marshalong ulawan rak buram ye ke skul St Joseph High Secondary School da ke jingyo e ke kerdan ke ba arpau harengkat kiwei pat ki kena na kiwei ki skul. Albin Linda, Mashraq Hibib! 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 Bosmar! Albin Linda, Mashraq Hibib! Hibib! Kang ni sabe ngakwa ban penpau tu semua ya blay track and run belari lasmarengi bala ayak ta ba jingnang ka jing start ka jing sempang blapsu angi ngi baro batu ngaru kunju kwa ban ai kublay kata namar ba day tang kajing tip bha jong blay mga sapui adu ni buat makwa ru ban ai ka jisunggu ya kinang hikai ibala penang pesta dengan adu bang adang le school ya baro ki nang hikai baru ya kimi pa ki balong ki nang hikai baar jengi ki kun ki bala ai jingkerman bat ki ba kersan doyap de imengi
kejing nang start baru kejing poi seprang jing kejing sisa expect re banyak ban poi sak tu ka top list kejing sisa kermen ba ngayo tang berapa percentage berapa san berapa percentage apa tu ngam tak expect re ban poi sedu ni buat ya kata de ngalapin krep ngakre god bor balat apa bamlai te ngap tray kum abang along kun beduk te kibun kijing tray ngap yarap hayeng ngap lej belaru ngap masih rio syuti matik te ngayarap ipan wa ipa i rimasi te nga lej ap masih dam masih ru ngalej belah kan bayak ngadon kaim ban long dokter ngakerman ba ibreu kin isin ay nga kun baduk baru ba kin kasan lam yang ban poi sa ta buat ini kai kamre ne school sin joseph kun ba mai senam minta di pejingat junga kan ba kan ke school kan ki kuar kan kio luar ki kenar kenang buana ka yang ke argumen tengah kerman ini cakmat ba ki kena kin i kan kusa ba ki wer kin i kan kusa kin khamba su ma sai ta de ka ba na competition ba ma habin bin ha ba ki yang di taman pas sambiang di dekam dengan ba exam itu ni de ka jing tu yang ai ko ki kena school jom bro jom di setiap ko be ba ini taman chuhun ta ka jing pas mulai ini bandan kata ka im nomor seperti yang tadi saya condition nambah kadukin nomor itu memberi. Hari ini gas enam kali kalau gas enam rumah kebangan lasuhun ni mungkin hikai gelas penat lasuhun nama ini apa kambun ki kena ki bernilai yang ini ka exam baru nak ini lagi arut kita puas kakam dan kita kita bapas suku kita bapas bah ndai kita bapas ni mana nak ada bah kita apa ya kita fokus saja. Ikan ini kena iyo kambun ka education iyo kena pandai subjek ini lain nak tanya ka English kami dari juga kisah subjek ka letter mak kau dah siap ni na semua boleh trekan rat ubah haksin penengkong bangi buka sekolah nak poi cara ni gajin job banio pan poi ka top 20 ti war pada ngai ngo bangai ku boleh ka pangi ginu ikan kibala tristom kibala guide kibala tenenti ki khna kibala do thia do damro war ki por telang por cuti ro ki yarap ki khna ki kai long school sim class ki khna man dasni kedi tristom ginu hikai dengan ku boleh ka pangi ki bakla tristom kila poi ginu khna te ngai ka boleh ka pangi unu khna alvin mendo marslo ba la tristom ki pa chu hai syang inam sawai na ubadu nak tang armax eu nap dong hadong ya kajulut ki max badu nre haka english uni albin uyo utami utang armax bad uni wave na tony star tony fast siem syangwai uni paduna tang armax du klampoi langsung hartu top 20 de gede gini tres tom jam kini kini hikai ki bukan poi gini de gini kena ki lawan sekhan ya ki boleh kepang ki bad ni kitbok baki nang mak ban la ha ke pulih hadin buat de katahi ke bangi dengan ang bad kada ki tre ran kat lang ki kinu hikai ki kwi pa ki khana ki bos apun poi haun kut bad poi sekani ka thom jam jing jam hama ba kesul ke bala bun khana bum hang ni abo sen joson de kiro ni khana katto katne ki khana ki ba interest ki kam sports games katto katne ki interest ka puli ka puthi te hamor ag yang ihapan encourage khna te kini ki bela akai sports ki tebet bha kam sports bahadi nabot kini khna ki or ki kam ki jam ki baya dei kam sports ki don ki long pulit don ki long sipai kum ta ta te kini ki bala jak pulit puthi pan ki concentrate ba jaga pulit puthi bat ki la bha kum ne kum kilong te ka preparation dengan ihapan divide kan yak po
kapor ban ya akai la kajong kapor ban practice ya akai la kajong kapor ban kulit pada kelang la kajong di ki extra class ki coaching class na kaban ta jong ki kina per khoi ni ai ta dau ha kaya la pakata ko kom de kan ga de gajing la sitong gajing la bha ni kai bot ni kai no person joseph ki ni kai ki ba belum smart ki belum aktif but ki ba cooperate but managing committee kata ka bang dewan appreciate ki ni kai Kanu sabaro ki enrollment jong ki kena. Hange ngidon menta kumba mentau senam ki mentangin sa don admission in class 11 tingi expect ban poi khatway spa tam. Then right up to now ngidon siajar sanpun rungut ki kena. Merok na du primary level, adu high secondary level, adu class 12. Di mentangin sa admission in class 11 arts ti ngin sa yo la se untuk ndro nyoko ngodi kena untuk ti kan sampai segi khabis 14 untuk ni don kelas 8 ni don art section, kelas 9 art section, kelas 10 art section. Di kelas 7 ni don C section tambang yang buan bahag enrollment te kala kim kan di kelas tu. Ngamentang hadu kena unu benai April long principal ni mentang le transfer di Frajon Albert insyaallah principal bertemai te nakitbok nam tajung iba ya kena ka ke bangila yo insa nang laban continue but teknik sana bal ada ila don kat hang ni for school each class kena te nak daw hiba akiu go school tena I hope that it will go on the same spirit will go on in the school. Kadba Usamla Kennedy Dondor Richard Dunai na All Saints Diocesan High Secondary School Shillong ulayo ekakerdan kabasan na pedengkish paungut kibasya khamat e. Kajoyti Priya Batacharji na St. Margaret High Secondary School Shillong kalayo ekakerdan baar bat ka Tanushri Acharji kalayo ekakerdan balai bat ka Sanida Emi Pakma na St. Mary's High Secondary School Shillong kalawan hakakerdan kabakhandai. Kadba Natura Derenggitim Kasalri Mi M Sangma na Saint Xavier High Secondary School kalawan hakakerdan kabalai hakathup kabasyakmat. Ki principal bat kinong hikay jang kini ki hebrit ki balawan syakmat kilapin pau ya kajing sarong yala ki jong bat ki penpau kajing kemen na kebenta ke lintiyat bathamai jang kini ki hebrit. Kumjuru kini ki hebrit ki balapas baha bat wan syakmat kilapin pau yala ki jong kijing sngau ha ko result jang ki. Bon neki kila ay min sim ru ikiwe bikin yay mi not top ha ke aka ka bikitmu ha ka jing em. Reels, endless reels, okay. And then I felt free, like tomorrow is this, what should I do? But then I said to myself that it's okay, calm down, you'll do good. We have studied the whole year, so you'll do good. Just go scroll through 2-3 reels, you'll feel okay. Then I saw 2-3 reels, and then I was fine. Not like any other, like I belong from a lower middle class, okay? So I will not like a child, a very aspiring child from a lower middle class to, to shut her or his dreams, to think that no, I belong to this class, so I should not aim high. You should aim high and then you will go to the goal, right? So don't stop your dreams, just go with the flow and study hard work. My future plans, as you asked, I want to clear the UPSC CSC exams and become an IAS officer or an IPS officer. I would be honored if I go to that, if I even get air. I'm thinking to get air rank
Okay, UPSC exam, CSC exam, I will be very honored. What's next for you then? Pursuing arts stream. I'll be going for the art stream, and I'll be doing BA in history or political science. Thank you so much. I was just saying that it really took some efforts to reach there. Like, I thought I wouldn't make it, but then I thought, no, I have to try it. I have to try my best. My only message to the young ones is that just be regular and don't worry about anything. It's like you just have to understand and just be regular. It's nothing to worry about, and always remember to do your best and always remember to pray to God, for nothing can be done without God's blessings after all. To study 24/7, you just need to understand the concepts and study regularly. Yeah, like schedule type. Yes. Schedule type. Yes. What do you plan to do next time? I'm still thinking. I haven't thought about my future yet. Still thinking. La banyu I hakini gi khindiat sngi bakari khasi barok kawe ka khi win de jing le prasha kinong elam ba pher le se kani ka ai min sim ru yo pai ba ban mi shakman ki pai ba nong shong shnong jong ka nong po constituency ha ka ar pun re trik jemmang ki lalet ban yekendo yu Emily ka nong po oba Meril Bon sim ban pin ngap ha u kumu Emily be ki legit ba ude ban kren la ni ban le ei halor ka jingdawa ban pin thamai ek reservation policy ha po ka jilla Meglaya Hadin ka jing yekendo yu Emily ka nong po usamla Ariston Rindong sngi baruba Arnold Sinkli kum kiriu pai ba habakren shikla pathai khobor kilapen pau ye ka jing sngo hun hadin bo Emily ka nong po ulai ka jing kershan ye kini ka jing mi jangki bandawa ya ka hok beki khon khasi jong ka jilla ki don kam kata halor ka baha thungkam thungjam kilapen pau ru ye ka jing kemen ba uba Meril Bon sim ula kular ba unyele ban shimkhia ye kini kamat ban ye kren bat ka parti UDP bat ban ra pat sya ka sorkar Kajingwan jungi minta kasngi hak ying jongi ba Meril Bon sim Emily jong kanong po constituency kamdei bangidan ni gini nuki hidden agenda la ni gini nuki political propaganda ban pantalai I ban penjaburom I ne ban kanto I da kom tai rei wan bitik nam ta kamat ki jura ba kajat mereu jungi kayat kenduk minta kata ka badai ha ka ba ha ka bidai bat ka reservation policy bat ka roster system kembang latip I ba ka reservation policy hapo Meghalaya ka kam syam layat kat kum kajing don breu Andre kalau syuat betik kat kum kajing don jeng tegi kerteng juga tribe but ka jing implement ni ka roster system ka balayat biang syau tau senyam nyufu ar ka bam la ban peliang hangi kajat breu ti kumta ngilaong ye I ngilai keren ba ya badi ba Meril Bon ba nagliang jung I kumbi MLA ila ai ka assurance ba inkren ha ka parti ba na ka parti ha ka sorkar mane keren bagi nyatai halor kane kamat bat ngikmir nanti bakan long kumta di tang kumta hi bat kai gam kwa banong pat ya baro gini MLA khasi giba ngap jar gibarang ban gibarang ngap jar giba ngap anti ni gibamle bom sunyo tatip ba yaw sdi 8 apul pa tarai jong ding bat jar uding bom siso en pengat yu ban thang yu ding gilip bat hata ka por pisalnyar ba pisa kreat banyak andre ka por kalakot police ban ai kuble yepi ki nong thok ko bor ya ka jing pelai por jing pi ban don mata lang ban ni khamta me ya ki ru pai ba ki long kemi ki khana samla ki ban don lang ban ni ha ka por ban sanran lang ya ka daw ba jong kari ban ka jaj ben sa ka jong ni ti kumba pila ti pi kai ka daw ko bang yawan hang ni ka daw ba ka dei na bata kalawe kari ban ka jaj ben ka isu ka balaki da ba dan ka jingwan jing ni kamdon kano ka daw kamdon kano ka political benefit lane kamdon kano kata ka bangi penduk nong yano bay de bak kam sanyi masima hande ka de be si benta na benta ka daw ba jong kari ba ka benro ka jingwan jong ni ka de longba kinong snong jong kanong po constituency barok hoj kam de na kano ka huruf ka de na kinong snong jong kanong po constituency hai kanong rim ka bangiwan kanong rim be na benta ban kersan ya ka jengki jong uba arden nabanta ka rustar bat ka rustar policy ngimla ban peang ya ka rustar kabayat halam da ribe kan da failin chwaya ka kimi kabalong ka reservation policy kumba kalong kumbangi laikren da uba arustun ba ya ka reservation policy lale halam da pet ba ya ka population structure
Kubang ilong ngi don hadu daki laipo arlak laipo lak tam ngi don kan pensyong dor bat kibak sanlak ya kaju ka resolution kamla belong kamla pedang TKI ke polisi ka ba ka government kan nomla aban review kadon semua ke polisi ba government kan nomla aban review baru pilatip ba hapo nagalan kumno ukuran hapo social media ke news unai firio chefin sar jona kalan ulak keluar ba hadin joka sangsos ngin review ya ka polisi reservation polisi ke balai po Meghalaya jeng amla benle ya ta de ka ka jeng kentu bat ka jeng kemen ka jeng kalong ba hadin bang nilai kenduk ya MLA jangan nongpo polisi bodai na ka parti UDP kadai ka jeng kular ka jeng kajeng ai jeng kajeng keren ka ba kursian ya kani ka isu ya ka ba hi ya don beta ngakar sa komen bat ngin daam ngin dapet ka ba nakaliang jong MLA keren bat ngi kami nanti bo jeng MLA jeng unsa keren ya kani kamat unsa ra ya kani kamat kata kamat ba keren kata ka syong jeng start jeng ula keren hati hilap atau khobor nen la keren hangdong ngintip ya tang ba nakaliang jong ngi sekmen ba ula keren ula kular ba keren ya kani kamat kabakta mat yong ya kari bakajat benriu ko jongi ti ka ka bangi kentu nakaliang jongi ki rupa jo kinong susnong jong kari boy bro we ya baro ki MLA jong kari kasih jantia ya baro live ho wingut ki MLA jong kari kasih jantia bakin hapan simprai kani isu kamdei na banta ka jongi onong jong dong no kadi ke jongi onong nam ta ki kun ki longdin ki mandin ke jongi kadi kata ka jeng kentu ke jongi bat sakale ke jeng kentu na kaliang jongi pajba kalong ba lada kanja ya unong ya ki ya unong ya lam jongi ba arden na kaliang jongi ngila long ready na kaliang jongi ngila long ki belak bat katama kan sakhi lada kili ki ding mau long kim keren kim le tak dam do mano ba dem sikli bat pun ki live hungut ke kasih bat baar ka di MDA government kin haban ba kali ya ka ka ba la raja yo ba adan kata ka di kajeng maham ka jongi ba la raja yo ba adan nakaliang ni lalong ready ba ka step nakaliang go jonga kum MLA jong nong po kan si nandap da jeng dokumen ka ba kraw ban yo ban ya kendu ya ki nong song snong tam ki kun samla jong ka Khmer boy ka nong po kan si di balawan ban ya kendu ban pensngo alor kajing yai lenti kumno ban review lane ban penkela ya ka reservation policy po ka jela ka jongi nga sngo burom ya kijing aijing mut kijong ki ban nga penpau kijing sngungu ya baro kini ki men di para ki prachnong prathau ki bala wan ki basmukhya alor kani kamat na kaliang kajong nga kum emily tu ngasokya sibun ya kani dan re kadi kamat kaba khia bat kaba jeliu hadin ka election jong kani kesnem hajar apulai din bala thau ya sorkar hadin ba kijing keren kelas sedang baniat bat menta kadon kani kesur na jipat ba kaba mi na ka benta kumno ban review ya ka reservation policy bat kum ke parti UDP ru kani gede ka don haka manifesto jong ka parti haka ba kum ke parti ngi hab ban ya keren ban ya ngam jeliu ban ya piliu jeng mot kamlong bangin sui le khlut ya kani ka isu nasmo ban apil ya ki parano sung sunong de bi ki jongi ni kum ginong mi khmat gi ba phi flejit ni don ka jing kitli ni sngu khya ya kani ka mat ngin ya keren mentang nang don haka lenti ban page ban khmi ban penwandur nang ba kanong kejing mentoy na kabenta kari hasi jantia bat kejelah bro kowe nang ba kanum kata yano idan kam ke sungsuk sungsngai ngso man apil ya ki sungsung sinong ge bi apin so bahaban ai kejing trilang ba pinyesa na kaliang ngojongi na kaliang ke parti ke jongi ru ngin simkhia kat bala ban pej ban khmi na kamta kejing mentoy jong bobun balang bang ai kuble sesin ni gini ki samla ki long kemi ki belawan bat ba nya kitbok ter yang ikiru ba kenang la ban yo gamet ka bakot ka bakhya nang tri bahana ka benta kadong ka than kari jai bendri ke chumi amla bantip la kinong elam ki lam yo pai ba ha kalinti ka babet lani ka babakla
Henry upai ba kabri uhinyau terep ularai bat ulami banle ike badon kam. Kipai ba jang ko umsning constituency haka arpun riturik jemang arjar arpulai kila pelong da kejingnya pai ba harengkat kejingra ike plakat kabalas dang nado na pelau ko umsning town dorbar auditorium hall bat penkut hakmat ke kerdop ying jung Emily ko umsning constituency u Dr. Celestine Lingdo ha sat sning Ribhoy district. Da kejing temu banyak kenduk markmat bat kentu bat kerpat ba kren AA halor kejing dawa ban penbet yak reservation policy. Henry kini kejing persyang kalalong le no a haba ka ying syong jong uni UMLE ka khang tala. Nga day kum ibe ni nong hikay tehagan ni kasi nga haban mi syakmat ban kersyan lang ya ka jing sya tangan jing iba arden hangtay hapo sekretariat tehag jing sya hagan ni kasi ka ba ka result jong ka matric kami hoy ngidap nakaliang ka jongi ka umsning constituency ru ngi ay kublay ya baro ki kena matric bat ki kena bale ya ka class 12 ru ki bala pass te nakaliang jongi ru ngi ay ngi sim ka kabu hang ni ban ay kublay yaki bat ka wayro ngami syakmat kalong haba mentas hapor shpo biji ba kami ka result ngami syakmat ha school ngalakren yaki baki kena ngi layak kemen nam ta ka jinga pas ke jongki baki kena school hendre ngami no na school ngahaban wan no shani ban yashim benta kadai na ka benta ka future ke jongki ngawan syakmat na ka benta ka future ke jongki ban yasa lem hadian jong ka future jongki ngimtip ayu kan ja tedai na kani ka daw ngami syakmat ken ban kersyan lang ya kani ka jingdawa jong ka seng ke jongi tang kita kublish kajingwan jongi hi kalong kabaningkong ya kalong ba di penram kani ya MLA jongi mo iba i Dr. Celestine Lingdo hakaba isngap jar ba kapan pau ba babon hi na ki MLA kasi ki donut hakalor kani ka issue na kamta ka reservation policy kata hi kadai ka way ka bangidon kam nawar kumbang itip hi ba ngidon kam ban review ya kamo kumbang itip ba ka reservation policy ka desya ka bala outdated tingidon kam ya ka ba ka sorkar mo MDA 2 kadai ban review yang sasisian ban pej katkum ka nongrim ka jing bun paj mo de kumbang i menta ka don sisa kata ka jingno siliang bat ka bala longrim palat kinta ka daw bat kumenta hingi wan hang ne kalong bangin penram amdai tang ya MLA jongi handrangi penram ru ya baro samtli ki constituency ki badan haka Ribhoy boy jongi mo kira kata hi da kawai ka sur ngi wan hang ne bat kani ka khubor kalong ya baro ki MLA khasi jongi kalong balai phi dang ting ha kata ka jing syate ha ka an jong ki parti ki bapidan bat philen no pat ya ka jat benriu ka jongi mo nam ta ka jing jing kya jong ka jat benriu ka kinhon jong ki samla ka than nongstan kelishim ya ka rai ban khot pelong da ka peace rally ha ka lai pauterik mentau banai ban penbor ka sorkar ba ka de ban sngap bat penbet no e ka bha thungkam Habay kren shikila patay kubor mentakasngi kita kisamla kiloong bakani ka peace rally kan longkum shibenta ban kersyane ka jingya syong sya thanganu ba arden bat laki kenhon ban dawa penbet no ek reservation policy kiloong ru bay katay ka peace rally insdang nadu ka por lai baje janmit ka ban zdang ru na lat rembay bat ya ter ka sor nongstan bat in penkut ha Indo Stadium ya ka ba in sabeteng pat sada ka jingya lang pai ba kumta kila khot lawer ya baro ki pai ba ka than nongstan bekinya wan hakatay karali hakanika janmit hadin ka jing ya slok bat ki katukane ki para samla jong kane ka dong ka than West Khasi Hill District hi Brokaway ngila sengudai bat ngila ya menjur bat ai ka jing kershan kabapura ha kabayadei bat ka jing dawa jong unoilam jong kajat benreu ngila banong bodai presiden jong ka VPP ha kaba uladawa ban review biang ya kane ka reservation policy jong ka jela Meghalaya jungi te ha kabayadei bagata ngi kum ki samla jong ka West Khasi Hill District hi Brokaway ngi dei hi kita ki sok ki sembai jong ka jat benreu hanyo trap bani ka jat benreu khasi
ni sngau ba ka ni ka jingdawa kalong ka jingdawa lani ka mat ka ba don kam hadu kata-kata na ka benta ka lawe jong ki khun ki kiti na ka benta ka lawe jong ki hep ki baret na ka benta ka lawe jong ka pateng ka ban sakha ti na namar kata ngile rai bangin penlong no da ka peace rally ka ba ngin penlong ha ka laipo terik bunai pasan ar hajar ar pulai kata kadai kesni kadai kesni ba arban wan kabadai kesni yoret bat ia kan ke rally ngin penlong ha ka por lai baje janmet bat kata kalong bangin ailat ya ki khna school ki khna college ru ki ba danglik school danglik pule lesi ki la ban pelat ya kata ka por na ka benta kan ke rally bat ia kan ke rally ngin penlong da ka bangin sedang nang te na la ramrai ha SBI nong stoin bat ngin yat leng ba kan ke yo nong stoin bat ngin penkut hang te hapo indoor stadium hajan lap witang ha ka bangin sa penlong ya ka jingalang lengkot ha ka te kesni ha ka ban ya ther ya tai ha ka bai dei bat kita kimat jingdawa jong ka jat benreu nyo tra ha ka dei bat ka reservation policy te ha ka ni ka por ngi sim ya kalat ka kabu ban khot ban wer ya barok khot ki samla ya barok khot ki kenja seng la ki dei ki seng bhalang la da ki dei ki seng kino ki seng trimon subha ki SHG ni kino ki seng la ni kino ki nelam jong ki khasi la da dei ki nelam sunong la da dei ki nelam hima kilong kmi kilong kpa ki khna school ki khna college but barok khot ki badai hi kita ki khon kasi ki khon kara namar ngi ngai bat ngi tips kam ba ya kan ni ka reservation policy ka ba la san pho wei snem man ta kala ya ha ka ba ngi la shu hun ya ka e ka ba kalalong andre kat kum ka jing su thu jong ni noilam jong ni man ta kala ngudei ban review ban ban phaidin biang ban penbet thmai ya kan ni ka reservation policy tengi kerman bat ngi ngech kam ba ki khasi ki ba pura la ne ki khasi ki ba paka ki kin ai ya ka jingker shan ha ka badi bukan benta kata kamdei na ka benta ka jingyo nong jong ka no ko political party kamdei ka jingyo nong jong ka no ka kanja seng bhalang kamdei ka jingyo nong jong ki no yalam andre ka jingyo nong kandei be jong ka jag benreu hinyo trap hi boro ko wei namar kata ngi khot ngi wer ya barok khot iwei pa iwei ki ba ngimla ban je kerteng lengkot ngan chuang bai ba ki ba don ye ka ksuit ye ka snam kasi paka kin su ba ban wan sha ka ne ga rally na ka banta ngin penpau sha ka sarkar ngin penpau sha ka ri ban ngin penpau sha ka perthei ba ka jag ben reu nyo trap jungi menta kala don kam ban penthmai ya ka ne ga reservation policy Bat da kitu ki khobor ngila poisha ka bakut tat hadu pengide syembiang kublai shibon.